Hakabanung kong ai ngồi yo ble ubala ai hangi we puwe kane jim ka bangi im mentang bat kane ka lat ka bakordor ba shakri yo ai ngồi yo ba ula ai hangi ya kane ka met ka bakot kya bangi lawan shakri yo bat kandan puram ni teng ba im ka jong ngapen pau ya ka jing snga ya ka riboy president sinat ka bala ai hanga ya kane ka bentah bal sami ka kubor jong ble ha kane ka sngi Christmas langba kane ka YouTube channel jong kasinat ngai kuble ye piwe ki ba yos new ye kubor Christmas langba kane ka channel ka jong kasinat bat ngai kuble Christmas ka badap ka jingsuk bat ka jingmen ye pi baro ki ba page ye kane ka YouTube channel ka jong ni ngai kuble ye piwe ha teng ka im bat ka badon batam jong tral jong Jesus Christ tongin tuai able ngi ai ngo ye mi namar mami mela ai hangi kne jing im ka bangi im ta ban mela ai ru hangi we ka met ka bakoj bakya bat ka lat ka bakodor ko kunrat ban shakri bat mane dam ye tem hui chami hakne asni ka jing wan long pru jong tra jong Jesus Christ hasla jeng pe isne mami ko pa man shimti yangi kar khu mami able ye jing script ble ka bangi ngi dan bat kar khu ru mami able ye kne khubor ka ban sami no ka shantur jong shakri jami bat to aru ba kan long ka jing kar khu ye nong snap baro hak teng jong jisu ngi pan ngi dem ne baro amen ngi ju perkat baka med haka bala kha yo Jesus Christ baka long ka med ka ba char ka med ka ba jai jai kumba ngi ruai haka KHP number sapu ar med ba khoj med ba char dum kliu ka shai kada tang hang tai haka ba ki a ya i khun lung la sop la tap ba yot thia suk kan jai ba yot thia suk kan jai kane ka jing ruai ka ong ba ka met bala khayo Jesus Christ ka long ka met ka ba chai ka met ka ba char ngam tharai ba ka long kumta namar ha ka met ha ka bala khayo Jesus Christ ka Mary badu Joseph habaki don ha ta ka sem kulai habaki khayo Jesus Christ ka Mary badu Joseph don ki nong ya rap ye ki ka Mary ka khada la de yo Jesus Christ bat ha ka jing pang bat ka jing Chitom ka bajur ke jongka kala shim ya tari bat kala audio software jong Jesu u Jesu kumukulung ula yam ula lanyar kamit kamsham la long ka bachat char kum juru ki nong aplang brot ki bala ap ye ki lang brot jong ki ha Bethlehem ha weulum bat nama ka jing jur jong ka jing kriat kila pun saaj ialah ki dingki jongki kila pemai ke dingki jongki bat kila pun saaj ialah ke met ke jongki bat kila ya thia jai handrai kan san ki wan pau ki angel bneng bat kila perta haki hosana hosana lakha yus im hapdeng jongpi kini ki nong aplang brat kila duno ialah ki jingyot thia ke bajai jai ke jongki nama kata kemit kam swem la long ka bacar namta kineki nang apang bro ka Israel hi barok ko we ka don ha ka jingkuslai haba lami ka hukum ban ai ka jingkhin jingdan brew jongki ha ka ri ka jongki barok bale ka ne ka hukum kalawan mi ban ai ka jingkhin jingdan brew ha Israel lami ka ne ka hukum Bakito baro ki badan ha Israel ki happen siu ya ka khajna ka jongki ya ka tax chaka sarkar rom ka dono jongki ne ki is khun Israel baro kam sem la long ka ba char kam sem la long ka ba jai kila ki kuslai aka dono jongki habang pek ya ka jingja ha baro saudong jongi niu I ba omdon ka jingsuk ka jing im jong brew kam long ka ba jai bat ka ba char
Kadon ka jing yele thma hapdeng ki jaj benriu ki ba per ha saudong saukun ki chongi. Kadon ka jing yele thma hapdeng ka Russia bat ka Ukraine. Kadon ka jing yele thma hapdeng ka Israel bat ka Palestine a Gaza. Kadon ka jing yele thma hapdeng ki archai ki benriu ki badon ha Manipur. Kad jing du no ye ki jing don jing em jang ki briu ha Punjab, Bihar, Uttarakhand, langba ka jing slay ka bajur, ka belawan hagine ki benai ki beladak. Kala penduno ye ka jing tiak ka jang ki, ka donut ka jang ki, ka dap ka jing kuslai, ka jing im ka jang ki, kam long ka bacai cai, bat ka bacar car. Ladangi pai syaka history jang ka ri Israel ru. Yo i ba kam don ka jing suk ha ka ri barok ka we. Bun sen ka ri Israel ka don ha ka jing yelet ma ka jong ka. Ka percaya hi barok ka we ka don ha ka jing bom suk. Bat ka jing im jong priu barok kam long ka bacai cai bat ka bacar car. Tene ei pat ni yo ye kene ka idea ka jing perkat jong ka jing suk syapang ka Christmas. Na ni yo kene ka jing mo jing perkat ka idea jong ka jing suk syapang ka Christmas. Ka day lang ba ka jing tho u Isaya aga kitab ka jong u lunong ka ben kendai dekat ka ben riu. But lang ba ka gospel kat ku mun lokas kat sao. Ngan pumple hapdeng jong itang ya ka kitab jong Isaya kendai ka lunong dekat ka ben riu. Ki keten ki ba ong kum ne. Nama hangi la kha ya ukun la a ya ukun hangi. Te ka jing sensar kan long halor ka tepeng jong u. But on court jaga kerteng jong u bapla unong sela u blay ba crowd u kpa bom jikut us em ka jingsuk us em ka jingsuk balai hapdeng kine ki jingyele ki bakun jai la nyeu yo jisu umus em ka jingsuk ba jaga jingkha jong u ka khobo jong jingsuk ka jubab kal jong kene ki jingkeli kalong ka jubab ka benungkong kalong namar hau jisu ni shem ka jingsuk badu play namar hau jisu ni shem ka jingsuk badu play ka jingsuk ka bashaneng ka jingsuk hapdeng ubriu badu play ka de ka jingsuk ka bashisha ka de ka jingsuk ka bangi don kam hala ka jingim ka jongi bat ka jingsuk ka bangi yo tang lang ba ukris unong penim jongi Rom san iwe ka ong ni don ka jingsuk pat ublay deu try jongi which is Chris ka jingsuk ka bangi don kam ka jingsuk pat ublay ka wan langba ka jingade ka relationship jongi pat ublay langba Chris ka jingade pat ka jingsuk pat ublay kala pat kala pra kala ken da ka jingbom kongu jong Adam bat ka im ya ka hukum ka benungkong jong blay benom bam yo tau so bela adong ye ki la pen bha la pen suk la teng biang ya ka ne ka jingya de jong briu badu blay langba ka jingwan long briu jong Jesus Christ asla jong te ya kanro ka bala penjngai yangi ki briu no blay la pen ken la pen klem ye ka do Jesus Christ episodes arkansas habangi pediang yu Jesus Christ hakajing im ko jongi la ais ngeu ba hangi ya ka jingsuk lem ba do play peace with God u blay ula I yangi nama kata ulawan long brew hapreng jongi kinong pop langba u Chris but langba ka jingwan long brew jong Jesus Christ la ai biang hanga ba hangilang baro ya kata ka jingsuk ba do play but lapun ba ban ka jingya de ka jongi ba do play ka jubab ka baal ka long namar ho Chris ni shem ka jingsuk hapo jongi namar ho Chris ni shem ka jingsuk hapo jongi peace with ourselves habang ni dan ka jingsuk padu play ni yo ka jingsuk hapo jongi ni yo ka jingsuk hapo jongi ni don ni la duno ya ka jingsuk hapo jongi namar ki bun ki jing kuslai ki ba don ha ka dono jongi nama ka tau jisu laong wat ki kuslai haka donut jampi wat ki kuslai haka donut jampi ni long ki brew ki ba sundram sim
ki bom ne hakalanti jongi nama kata ngi don kam yo Jesu bat ban shanya hau nama ka jingtmu jong ka jing perkhat jong ka donu jongi kalong bomman halakasni Genesis driu san habangi penne ya ka jingmu jing perkhat jongi hau blei un bat yangi haka jingsuk ka bajanai jong ong ka kitab u Isaya akun riu kalnong dukhat ka balai ni don kam ye jingsuk hapo jongi ba badu blei ulal badu blei langba ujis kris ni don kam ye jingsuk hapo jongi ka ba wan ru langba ujis kris unang punim jongi uble ulakula ye kitab barok ki basanya hu kinyo ye jingsuk hapo jongki those who trust him will find peace ka jingwan long brew ka jong Jesus Christ ka ai hanga bat hangilang borok ka jingsuk ka bapalat ya jing champang Filipi sawnyo nama kata ka jingwan long brew jong Jesus Christ kala wan ra ka jingsuk hapdeng jonga ba jong lang borok hapdeng jong ka jing im ka ba shapo jongi peace within ourselves kani ka jingwan long brew jong Jesus Christ kala yarap ban pendu pendam no ek ta jing khuslai ka badon hapo jongi kata ka jing snyaw nong pop ka badon hakadonut ko jongi bat ngi long kita ki khon ki jong ple ye ka ba u ula pdiang snyaw ba lang ba u kris unang pun im jongi ka jubab ka balai bat ka bakhadu ka long nama ra u kris ni syam ka jing suk para priu nama ra u kris ni syam ka jing suk para priu peace with others lakhot yanga ba jang ilang baro bandon ka jing yes penyesuk hapreng gi jaj penru baro uble i e yangi men bangi dang long kinong pop but ula pha yo lau khun jong u hakadur jong priu but shakane ka pte ngiru ni de bandon ka jing yesuk but ki para priu la kim syam la kwat bor kat kum ka jing sneu kwa ka jongi ka jing kwa ka bangi ni don ni de bandon ka jing yesuk but ki para priu la kim syam la kwat bor kat kum ka jing kwa jongi habangi perkhat ke jingsuk para briu kalong ke pe sisha hanre habangi shanya ho Jesus Christ but habangi IT la ke jing im ke jong hau langba o Christ kane ke jingsuk para briu kan don hapdeng jongi langba ro langba o Christ kane ke jingsuk hapdeng jong ki jaj ban riu para kan long ke besuk Hebrew khat a khat sau ka ong to be brai ye ke jing long suk bat ki briu baro to be brai ke jing long suk bat ki briu baro bat rom khat a khat praru ka ong to long ki besuk bat ki briu baro ka jing wan long briu jong Jesus Christ hakane ke pte kala wan raru ke jing suk hapreng ki para briu baro nama kata ngide ben perkhat ben pusan bha ye kani ke jing wan long briu jong Jesus Christ hasla jame pte haba uwan kha hapdeng jongi ban shang ban sa hapdeng jongi ban im hapdeng jongi ni dei ban pusan ban yit pha yala ka jing im ko jongi la ka jing im ko jongi ka don ka jing suk bat ublei ne em to ai ba ka ne ka Christmas kan pun long ru ban perkhat yangi ban kan pun perkhat yangi bala ni don ka jing suk hapo jongi ne em to ai ba ka ne ka Christmas kan pun long yangi ban perkhat baka don ke jingsuk para briu ne em lamda ngi don ke jingsuk bat blei lamda ngi don ke jingsuk hapo jongi lamda ngi don ke jingsuk para briu to wan show chris unong pun im jongi ubrala wan long briu chasla jongi pte habangi wan hajan jong un priang snyo bha yangi bat a ke jingsuk yangi ban yom ma je ta ke jingsuk ka ba palat ye jing shampang ka jingsuk ka ba janai ka jingsuk kabadapura ublay na puntago puram jamu amen